Ka District Magistrate ke East Khas Hills District ke Kong RM Kurba kala penjari da ke Kendon Shispa an Ripulai BNSS ka bakang persya eki nong shong shnong jong ka shnong nong jurong bat ka shnong kun bakin net pom dieng na kajaka ke badan ha ka jinga kajia bat ka balalam sya ka jinga kan at hapadengki nong shong shnong jong kini ki art liki shnong lingba ukurbo bala pelaj hak ar penyo trik no pra arjar pesan laong ba ka no kono jing ai lat ban pom ding na kate ka jaka kapadan hapadeng ka jinga ka ja kala ban lam sya ka jinga kan art ka bajur bat ka bala ban penthut ya ka shong suk shong shngai kumta na kalyang ka district magistrate kala penjari da kate ka Kendon da ka ba maham ru ba kino ki ba pen ya ka ka Kendon kin ngat ha ka jing sya penchitom hapo ka Kendon arspa arpula jong ka BNS lembat ki waipat ki Kendon namar ka jingkir ki jong ka kam kum taru kani ka hukum kala sedang bantre kam mardor bat kan beteng bantre kam tat hadu banda penmi da ka waipat ka hukum